Ka H Lyngkhoi YT channel ka wanrah ïa ka jingkhublei ïa phi baroh kiba ju peit ïa kane ka channel ka jong ngi, khamtam ïa kito kiba la subscribe. Ngi ai khublei Christmas kaba suk kaba kmen ïa phi baroh bad ka snem thymmai kaba suk kaba kmen. Mynta ngi don hangne ban wanrah sha phi ïa kane ka result lane ka jingmih kum ong ktien Khasi halor ka online Christmas singing competition solo categories. Hooid, wat la shisha ngi don tang khyndiat kiba la ïashim bynta, tang hynriew ngut kiba la ïashim bynta, hynrei ka jingïashim bynta jong phi baroh hynriew ngut ka long kaba jop haduh mynta kumne kumba ka long. Khublei shibun na ka bynta jong phi baroh hynriew ngut kiba la ïashim bynta na ki shnong kiba pher kiba pher. U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad ïa ngi lang baroh. Te ngin ym pynslem, ngin ïa ïaid beit sha ka result ha kane ka por mynta. Te hashwa ba ngin sa pynbna ïa ka kyrteng jong ki nongjop, te ngi kyrmen ba kito kiba rem kin ym sngew ei ei. Namar mynta ym don consolation prize, ïa ki snem ban wan ngin sa leh ïa ki consolation prize ruh. Hynrei mynta u snem ngin ai tang ïa ki first prize, second prize bad third prize. Te ïa ki nongjop ngin ai tang ka pisa. Te na bynta ki ban sa ïoh kine ki pisa ngin sa phah lyngba cash lane lyngba jong ki online payment. Te shuwa ba ngin pynbna ïa ka kyrteng, te ngin pynshai khyndiat ba ki la don katto katne kumba ngin la buh ïa ki kyndon. Ta ka long ban ym shah ïa kito kiba edit ïa ki video kiba, te hynrei ki la don pat kiba sdang ban edit ïa ki video, ka la don ka jingpher. Te ïa kito ngi la minus noh ki mark, ki la don shibun nangta kawei ka dei ka clarity, ka jingshai ka sur, nangta ka performance, nangta kaba kongsan eh ka dei ka address. Khlem don address. Don tang katto katne ngut kiba ai ka address hashwa ba kin ai ka jingrwai. Te kito kiba ym ai ka address ki la duh ïa ki marks. Te namar ba ngi kheiñ kham bun ïa ki views bad ki likes, te hynrei ki la don bun pat kiba la ïoh ïa ki views bad ki likes jong ki, ki la heh ka point lane ka marks ka jong ki. Te mynta ngin ïa poi sha kane ka jingpynbna ïa kane ka result. Khlem da pynbna phi ïoh katno katno point, ngin ju pynbna beit ïa ki kyrteng jong ki nongjop. Nga ngeit na pdeng jong phi phi la kwah ban ïohsngew bha ïa kita ki nongjop. Te ha kane ka por ngan pynsngew nyngkong eh ïa ki ba lai, ba ar bad ba nyngkong. Te ki don katto katne kiba rem bad ki don kiba jop. Ha ka jingïaleh ka dei ban long kumta. To, ba wan ba lai ha kane ka jingïakop ka long i Anjoy Singh Nongphut na Nongkdait na thaiñ Rambrai. Nangta ba wan ba ar dei i Lamphrang Sohtun ba dei na Pynengrei. Bad ba wan ba nyngkong dei i Youth Starning Syiemlieh na ka Pynengrei. Te nga ai khublei phi baroh ki nongshim bynta ba ngeit ba phin kane ka taïew Christmas kan long kaba kmen hapdeng jong phi. Bad kumjuh ruh ïa ka snem thymmai ïa kaba ngin sa ïoh mad ha kane ka taïew ban wan. Te nga ai khublei phi baroh ba kan long ka snem kaba suk na bynta jong phi lang bad na bynta jong ngi lang baroh. Khublei ïa phi shibun. Khublei shibun ïa phi baroh kiba shim bynta, ngeit phin ïa shim bynta biang ha ki snem ki ban wan. Ïa ba ngin sa pynlong ïa kiwei kiwei ki jait program. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Te ngin sa ïoh ban ïashem ha kawei pat ka por. Khublei shibun na ka H Lyngkhoi YT channel.